Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization Ribhoy District Lingba Vice President Uba Elvis Kersian Kilapan Pawi Lyngngoh Baka Sorkar Jala Kat Pen Kamti Kat Hau IAS Officer U Abhishek Sani Ben Shimti Yakakam Kum Block Development Officer Joko Umsning CNR di Block Haka Artari Ujembang Arja Apulai Hadin Kejing Penkerya Kam Yowei UMCS Officer Uba Andrew Merthong Ubarang Tray Tangkum Balai Benai Hapo Keniga Block Nakaliang Joko Seng Hau Kerwa Balapha Lingba video Syakilat Patai Kubur Kalapan pau bakadairu ke history hapo ke jalan miglia bau IAS officer Shimti tangkum u officer baret hapo ke blok kaseng kala kamru baka jingwan Shimti jong uni IAS officer kalong klem ginu ke jing pente pajba baka sorkar ka julia hakabedei baka jing pen kerja kam yaki officer ngi mentasngi pen pau ke jing Lyngngoh ba krawe ba kat u wei neki IAS officer o Abhishek Sani balawan ber Shimti no aku mu blok development officer Hakane Umsning blok kajungi hajaka jungi ba Andrew Marthong ibade MCS te kai galong ka ba Lyngngoh ba ka sorkar kat ba ka transfer lane ka shift yakini ki officer na ka wei ka jaka shakwei pa ka jaka ki da pa da ka notification lane da ka jingtho lane lengba ki newspaper lengba ki social media hari hakane kentio menta kane ka sorkar ka shule menti lane ka klempen sya ki pajba ki dan ka deng jingdom dia ka jingwan rengkat kat u IAS officer jong ka sarkar India hakane ka blok jongi tiko mina kaleng jongi ka seng pen pau ne ba ki pajba ki dot sipun ka jinge lada ngiyo da ki wei pat ki officer ki bam suthu ka keten ka thle namar kum ka blok admin officer ngi suthu ba ka dei ka jingdon kam jong pajba kano kam barit eru unwan hapo blok dengan long kasem sibun ek jinge lada ngiyo da kini ka officer bam stuk ten te kat no lei ka jing benyo kawan mentanik pejba kalong ba ngila yo ta u jai beriu la jong ba suk ten ba ngi batang hapo arblai sisteng la pen kerja no yu kalau jing sharp kan re no lane jing sharp pa no ya I ba Andrew Marthong ibade MCS ibarang batang arblai sisteng akan ni ka blok jungi kalau ngi ai ka ba ngima ban pedeng mo namar wat dai kiwei ki bam dai ki na ka jai beriu jungi la bu ye ki do sans nem lane news nem ru re balai padi I menta tang hapo arblai sisteng la pen kerja no tigi kwa ka jing pen syahi na ka sorkar bakan ai ka notification lane ka no jing pen syai na kaleng jungi hi tempa bagi don ka jidu nong ka bakrau ya ka jing pen kerja no ya ini I Andrew Marthong ibadi MCS benang batang arblai sisteng akan ni ka blok ka jungi nengkong ai pen pau kalong ka ikani kalong ka ka history nama ta ka state ka jala jungi ba kadu IAS officer jong ka India ka India unwan long tangkum you block officer kata kalong ka ka ba long sna history ka state ka jongi mo te ban kalong ka ba ngim kwa ka jingpen syai na kaleng ka sengi pan ka jing syai na ka sorkar negalaya jungi ka sorkar ka jungi bakan ai ka jingpen syai hato une IAS officer balawan joint mai menta unwan tang ban chu the experience dan ne bawan pej ya kata ka developmental grassroots jong ka blok ka jungi lani unwan katno benai lani katno snem hagani ka blok ka jungi te kuma len ka senghi ni kwa ka jingshai na ka sarkar bakan ay kino ki notification lani kino ki jing pensai khang I pajba jong ka dong ka thanhi kinam sa ka umdum senghi ngi pa ka jing persya da ka sarkar kale da ka mon la jong ban su perkria kini officer tang haki por bedang kendia ro nomar kan long ka jingdu nong ya pajba la da ngi syuklian man la ka por ya kini officer kaseng ka pau ka jing persya ada ka sorkar ka pensyai lane kam ai kita ki notification halor kan ka benta hing baseng hing kloy ben mi syakmat ben mi surap ben persya ya ka jingle mon jong ni ka sorkar